viral ka video leng ba ka Facebook bat ka WhatsApp group ka ba pan I ba ka ka breu klem ka jing ting ni ka jing leran kala bret ki jobo shawa ti pik pat ba ayu pidon banong halor ka ni ka jing le jong ka ni ka breu Niat kan niat apa ingat ingat không có trong này của đúng không? open lah. Jadi